Wemily ka North Shillong constituency nakakun Newtrap National Awakening Movement knam uba Edelbert Nangrum uba don lang hak sorkar Meghalaya Democratic Alliance haka jingilam ka National People's Party haka khadar tarik naik kela lingkot ula aipor sansingi yaka sorkar bakan jubab ne ban pen urlongi kisanteli kimat jingdawa jongu lumkumta unkentaj bani don bentalang haka jingra khidap sanposnem jongga jalla kaban long mentau benai uba Edelbert ulalit bani kendo yung menteri rangba kajela Konrad Kesangma padulayo ruban IT ka dorkas ringkat kimat jingdawa ya kibau kwa baka sorkar kan le no ashoban rakhi ya jingdap sanposnem jongga jela kimat kibau ba Edelbert ura kikentop ya reservation policy kajik penjalan reta thongkam kamat khapot panthawi ka Meghalaya State Cadre na kabenta ki IAS IPS IFS bat kiwe pan bat kajing penkandria ya katham yomolong Ane kasngi ayo kendo bau Chief Minister tinggal discuss kat tukan ki isu na preng ini ki point ki bang abu memorandum mana kalian juang alapan pau ba lada kamdon ke resolution kaman toy ru bandon kita ke celebration war tin nawai boyong no resolution no celebration boleh ngahap panjang rangba nomor sun post nem kat sun post nem layat nimpat yo ya kawai ki isu ru kamat nani empat wanra atau kejengkelah nani ke achievement hani ke state ke jongi kumbakin ki isu ke bangabu Ahmad jong Chief Minister Ahmad ke Government of Meghalaya ki cabinet baro ki parlok bar khamtam ya ki parlok pokenhon jong UPF ke bangnai keren khamtam ngani ke reservation policy ho kidon ki boong bakalong sensitive bani keren lei ngong ba ngidong kam sensitize mo bar sensitize ya ki community khamtam ni indigenous tribal ke bari khasi jantia bar garu Amar yani ka reservation policy boleh ngaku ban keren badong kam ban revisit ban review amar asan post na medu ka por bangyo la ka jong jala kaniru ka supas na ka mayor oda na po personal department keempat legislate keempat hawan ban ka policy kan umla par sa aslam karsan post na sa policy ngasngo ban ka policy kan sakala halong ka conspiracy jadi halor ta nongrim ba ngabu ini ka jing terwa ba lesi ka reservation policy obri ka job reservation ngila ban i kumba ka de ban i kata ka de jing ai jemut ka jonga Henry hak badi ba academic professional courses mo bagini ban puli ki professional courses kam ta mi khon samla jongi kalong badong kam ban lesi ko option ko bangabu Ahmad jong Chief Minister lembaga ni ka memorandum kalong ba ngila ban open to all nadi ban ka code of percentage hapring ni kilai tali di community nomor pi basic structure jong ni ka jing wandur jong ni ka reservation policy na du ka por ka ba ngiyo ka state jela nadu bangyo ke jong jela kadai halo kanong rim ba kadai ka demografi population mo hatu ka pot kum ka population kat tu tikila yawan ra ya kani ka kota ka bari 40 ugaro but 40 kasi jantia dari menta ka population ka change mo ba haju ka poru kani kadai nam tak banyo ita ka efficiency ka administration mo banyo ita ki bru ki batubet timar kadau kai ka demand ke jonga kalong ba ka to ka job ngin e to milai henry ka bakong sandu kadai ya ka academic mari babun ki belum qualified ki belum deserving kila do kata di ko kamat ka baar par kadai enhancement of age limit kani odi ka benta ka banglai keren apo ka assembly but nangis kem moni ka present government mata kan ei khamtam ko bangi menin nakalian cabinet jongka state odisha kila raise ya ka opo limit naka life war sedu ka life pra mo tiba kanir kadai kalong genuine issue kalau genuine isu umdai bang supa ni ke jingkwa kan ni kam ni ke jingkwa kan ni ke jingdongkam bar ka government joka Odisha mo state of Odisha bar kiwi part ki government jong kiwi part ki state north east kila ban res ru lai pupra saupo ar na ka banta ka government na amu ban apply ki government job kan ni kalau ban ai man sim ban ai ka ban give a boon to our youth kham ta ya habdi ba kan ni ka COVID kalau kita pelat iki kun sama ke jongi. Sei kalau iki kun sama, nimpo kun sama jongi kelong desperate, nimpo kun sama jongi kelong frustrated. Kini ai bakla sya jengim ke bamdai, amar ka lawai ke dei haki. Temar kada ko ni ngwanra ko ke jing terwa khmat government, baka dongkam ban I give yaki youth. Khamtam hakani ka celebration jong ka 50th anniversary. Namar pi ka dei ka jing dongkam joko por. Kumo ong mata lada sibuk ki retired person nginang la ban increase ka age ke jongki. Dan ni kita ki consultancy kila ban appoint na sabar dalam da ai ka chance opportunity ki beri berang ni ki samai babun ki balong fit ki balong deserving ki balong highly qualified ti lada ya ki we kila ban ai opportunity boleh ki mla pan ai ka opportunity pa di kun sama ki jongi but ngong hiru but if they cannot provide them job
at least give them hope mo ada kimla ban ai ka kam to ai ka jikermen ki mo ta di ko ngai ka jik start jong government bangi scam ki kolik ki beran po ka MD kin le shitom bakin ai give di khur sama par khur sama ngai scam ki suthu ikani kani gede ki dawa ko por ho suthu ba kam sarkar la long saturated mereka sulong ka bakongsan mentala dang iyo ya ka ba ngin extend ni ka age ban enhance ka age tu kalau ka jikermen nak banta jongki laki mi om tau senam ru yo ka kut om tau senam laki extend salai senam sasan senam kalau ka jikermen ta jongki dikata dika point bar ka balai par ka dika creation of separate Meghalaya state gather kini IPS nata ka IS IFS par kui mo pi ko bali ka boundary ru ka sateng kwan ni ka manipulation advantage jongka Assam ru from time to time how dika administration namar bagi don ki brio ki panapo ki wei par ki chala tenre ngaso bakani long high time ko mangne syukran ngin syukran kan khtian no jumot ki dokam ka kam but ngis kam lega present government mata ban pelong serious ha ban pen resolve yani ki issue boundary ka basateng kani ka separation of joint gather apreng ka Assam Meghalaya kala dong kam ban separate no ki dokam ban don ka jong ka gather ta ringa i ka chik start jong government kum ka handle ini ka issue koi kabari ka relocation of super colony pi ka niru kadai ka demand of the hour more the need of the hour matangin keno ino mono ba pelong ka dawan pen block kan ni ka ban create kan congestion ka traffic congestion ka shlong agglomeration katagi di heart of the city heart of the state kadai ka donut jong ka jelamo kadai ka constituency ka bangdon kamtam hi kita ingin ada kani ki issue kadai belah sateng la selembah bangi scam ni government kan dia macam bit ta kentin kadai ban ler ka kam buat kamu long BA ni ru apa ngi remove bangi relocate ya kitu ki government employee ki berana department of repair bakin relocate ki syaki respective concern quarter department ki chongki pada kitu ki masa BA parti kitu ru hapan kendang pada ka lenti ke balai sing ngila banai ke por stio RTO si banai marpi hang tengin umla ban compromise ni ki issue bla slam bang numle ben ni ki priu ni ki priu jong ka jala hi Meghalaya ke bala don ki la sakri ndu ki por miswa ki ya ki kimi ka pateng ki jongi bla lek no tingi dap ke jing songu ban ni borom badai mart ka daw ngi buat ban ni ka government kan pen ir ka kam hamtam katiki caka ka dei ka ba ngila ban construct ya development mo kaban persuk kaban is congestion ban cu por la ban beautify ti caka kani ro ia ka government kumu ka di ban le buat lada pi kini ki bangapan kadai hak ti jong government kam ni bahapan am central government kata ngim nom dokam ban ab hak ta ka mercy jong ka central government dan ka Assam government habri ka boundary issue ngaku ban penpau tu ni hot ka mulai ka basuk ban shu dawa makam dei ka cikwa ni ka jong dokam ringam dei pat taman shu wadang dei benta jong government jok MD government ngam dei benta taman shu kentho ngani taman shu kentha taman shu keno ande ka bentar wan ai ka suggestion ngawara ka suggestion Ahmad Chief Minister wa represent ka state komu head of the state rekat bagi colleague partner poka MDA kidong kam take up seriously habde ka boundary issue ban mentar undon ke je keren batu Chief Minister jongka jela Assam ngit scam unwan ra ya ka positive result ban ka juga por aku ban penpau ya tak suggestion ko banga ayaki tolong kani balada mata la ringin pala bangin resolve at once bagi dokam resolve once and for all ya ni ka boundary issue san post na bolong jigda ran rakhi mentangin od ke ne po sor kan bakiti ki entire inhabitant ki badon hak ki entire border kimdon ke jing shingan bukan syong kata insecurity a sense of security kamdon mo kinle chapo kalingkar kinon phai kim tikana kin thia hayeng kim tikana kinle ki kim tikana par kan encouragement nata ka harassment naka liang ka Assam government naka por ka long bean ti kumung ngin ata status quo kumung ngin ata je keren jongki on the chief secretary dan on the chief minister level bar kalong bam seiso puros kata badai mart kada nga ai ki jingmun ba immediately badai ban implement ye ki through infrastructure hak ti jaka khama pelong itu ki priu basong ti kinum solong kinum la ban shu ya community ban depend be ya kita ki ya ka state jong Assam mo bat bakin yang ka joki jat bat kham tam government of Meghalaya kan le ki ta infrastructure kham kin don ka sense of belonging ta jing solong trai bagi don hak ti jaka bakin penek ru ipur sam namar dei maki bu penek pur sam dei bangi na posor dei ka sarkar Meghalaya dei ka district council dei ka hima bat dei maki hi individual inhabitant ki berada di jaka tibar kabar pat ngong ba immediately deban set up ya ka police outpost kata dengan ngit pakata ruan nganum ya cakapan hakapan boycott
ya ka ne 50th anniversary ngasulong leran mon boycott kum try muluk try ri try jaka mo dia haju ko por ko pen pau tangani ko wi bala sansi ngai por government bala kam don nuk reaction serious action nakaliang jong ka government ngan haban ya chakmat bangan permana ke ga ba ngan hagnu kor kom bangan boycott ya kanika 50th anniversary tinga iya ka government jong ka Meghalaya makan le ko dongkam nomor ngasngo bakam nom dongkam kumban super bi mata ke development keleng-keleng ki lokality bangis kem ki dorbar senong beton borom baro kin long rangba ka jemut perkhat inum sukumen bar susim tagini ki jing penthaba ki painting ki coloring ya ki kero ya ki senong ki thau kani kam dei kani gadi tang ka symbolik mo ka bangi rakhi ya ta ka 50th anniversary ndai ki dokam mat pene ka hok kani batang suan uslap tang siteng kanta la khoi du baro kan no cross la su bullet plan nei kai kam dei ma ka tho government ndai ka sngo bakidon ki bangi deban keren mar kan tho dong ki bangi deban strict clarification kidon ki bangi deban I suggestion de ndai kani kalong kumaya serim mo barka government of India ru kaspen bi ingi development kat baki hok kinak senjor tingin ko ba state government ru ilaki jong ki brio kumangitip of the people for the people and by the people mo nakabanta ki nakabanta jungi lamba jungi ba nakabanta jungi nangit scam bakin ai ki chekri ko hok ko khoi bat kham tam e ba kin penyo itaki hok ka bangi dong kaman penne nakabanta ki pateng bat ki longdian ki manawan em jing syakap don nok jing kular bar ngala per kre ru bar ki kular ru nganu mai dira kaktian adok ka kam lamar ko mo ngi pi ba kini ki de ki bodon hapok kakti jong ka state government hi jong ka Meghalaya kam de ka bang haban abik ta jing isingai na po Assam la de na po central government ti kani ka ngasupen pau ba kini ki issue ki bang wanra kilong bodong kam palat ki de kilong aspiration mo ke bo ba ura community la slam ba la angnut tikat ban rakhi ka san posnam jadi halor tak nong rem ba nangit scam ba ka government hi bahkan pen da ka kam umde de ka ketian umde tan ban syukular ho ka parliament ka don na ka jong ka benta oh bahkan resolve ki issue the boundary issue mereka sulong ba seriously ka badam kam golong ba nakalian ki both state of two state mo ka badon affairs ha badigan ka issue kidok kam take up seriously ba kanila dam kam ho nagi por ka ya de tam ngam ban seriousness ka ban poi du bakot kung makapao ko ni kanon ka benta historical ngamut ka historical kan ko bujing su mo kan ko bujing don kita ki kod kisla kini kita mo kan ko bujing batai kataro dong kam mati itu account pi ka badong kam mata kalong ka concern all concern all concern authority mo lesi ki district council lesi ki hima kiraj kasino individual kidong kam ti bakin wan chakmat kidong kam bakin strengthen ita ki proof ki jongki knam ba kin la ban move ahead pi kalong ba mata stang na ngim don ka kita ki historical background mo ada ngim don kita ki historical proof kamu kadai hi bakan take up da implement the constitution